Nga la ithuh ïa u Cristiano Ronaldo la slem bha naduh ki por ba u dang don bad ka Real Madrid kumjuh ruh bad ka Juventus. Bad nga la ju shah rem ruh da nga ïakynduh ïalehkai pyrshah bad ka kynhun jong u. Te hello paralok, nga pdiang sngewbha biang ïa phi iwei pa iwei kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel na ka por sha ka por. Uwei u rangïalehkai football ba kynsai tam jong ka ri Senegal bad kumjuh ruh uba dei u kapten na ka bynta ka kynhun ïalehkai na ka ri jong u, uba ïalehkai mynta bad ka club Al Hilal. Kata u Kalidou Koulibaly. U Kalidou Koulibaly u la kyntait mardor ïa ka jingphah ïanujor ïa u Cristiano Ronaldo bad u Lionel Messi da kaba ki ong ba mano ba kham tbit napdeng kine arngut. Hynrei na ka liang jong u, katto katne u la ai ktien da kaba u ong u Cristiano Ronaldo bad u Messi ki la thoh ïa ka history jong ka football. Bad ngam sngewtynnat ban rung sha kane ka jingïakren ba mano ba tbit tam napdeng jong ki. Ki dei ki riewpawnam ha ka football, kumta ka long kaba eh ban ïanujor ïa ki. Bad ngam shah hi ruh ïalade ban ïanujor ïa ki. Nga la ithuh ïa u Cristiano Ronaldo la slem bha ha ka por ba u don ha ka Real Madrid, Juventus. Nga ju shah rem bha ruh lada ngi ïakynduh ban ïalehkai pyrshah bad ka kynhun jong u. Bad ka jingwan jong u Cristiano Ronaldo ha kane ka club kaba u don mynta ka pynskhem ïa kaei kaba ka football Saudi ka la poi. Bad u long ruh u nongïalam ïa ki nongïalehkai. Bad u la ailad ruh ïa kiba bun ki nongïalehkai ban kiew sha ka league jong ka Saudi. Kumta ngi hap ban ai khublei ïa u. Bad u dei uwei ruh u nongïalehkai uba shlur tam. Shuh shuh u la ong, u Cristiano Ronaldo um ju pyndem, um ju sangeh ban thep gol, bad dei tang ma u ruh uba ïoh bun gol tam na baroh ki nongïalehkai football. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kiwei ki video kiban sa wan.